ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kajingnya ki jong ki try truck ki badan apa ka Shatri jong ka Gentia Hill Truck Owners Association kala kenjo sha ka sngi ka balai ka pratrik ubnai no pra arajar arpuai henry hado menta na galyang jong ki bor penya ki karkhana penmi do bilat ki dang yai sngap menti bat le kuman ye ki jingdawa jong ka ni ka seng kat kum ka jingya tho jong ba ni hemaya tingkan bagi jingdawa jong ka seng ki long ban pentrai kam ye ka jing seo by kit by ba ka bathamai balong hanyo tingka si kilometer shiton kabuduna hado artingka si kilometer shiton nakador balabu renti deka sorkar jilla nado snam arzar arpo badban wanra abyang yeki kudam jong ki karkhana na Assam Shamighalaya kumbajubu hakipor menshua La sulit bet, la sulit bet. Mentah kesngi kedai kesngi ke balai bagi dang yai peteng ya kena ke strike ne betah ki ni ki cement factory namar kiai kuman kim syamla pensesok ya ke bangi dawa kumki lokal te kacing temu hi company ba chua bakan wan chene kapulan ya baro wat ya ka sarkar kapulan ban ai jam ni ki lokal bat ai kam ai kacing ki lokal henre kat banang sngi ki por kat tangi dang yo i ba kidang pedi bor kidang sngo hanga bat ki peni ro ba nyim don dor khmat jongki dengan kerpat yu pai ba sngo ba ban ni trelang ban ngi ban yai sha ban ngi ngesngo tu ba mentah ye don kam simen ban sinai ying ban sinai sngo ba ya sha tang kato kan ni por nga kermen ba hine ki jingdawa jongi kin seiso